Hari ke por nga kwa ban kren. Ya ke jing im jong u brio, wana ke tien ke jong blay, bat kata kalong ke jing im ke jong u Noah. U Jisu kren shapang u Noah, u Paul u kren shapang u Noah, ke tien ke jong blay hi ke kren shapang u Noah. Habang ipet ya ke jing kren ke jong u Jisu u pensriem, ya ke ta ke por ke jingwan ke jong u bat ke por ke jong u Noah. Ladang ipuli ke tien ke jong blay, ladang ipuli naka gospel ke jong u Matthias kal nong ba arpusao u Jisu ongkom ne arpusao ke dekat ke balai punyo ko ong te kumba lalong ke sngi u Noah kum taru kan long kata ke jingwan u kon obrio u Jisu ong kumba ka lalong ha ke por ke jong Noah kum taru kan long ke por ke jingwan ke jong u kon obrio jayu ke por ke jong Noah ke ei ke bala ja ha ke por ke jong Noah langi pet ke tien ke jong blai ke yathu yangi bam dan shu weiru ba hok ha ka ta ka por ka ba mut hi dan shu ka no ka jing khoj hau no brio ha ka ta ka por na mar bangi pet ka tien ka jong blai ngi i ba ka perthei ka lapot plak da ka pop bat ka ta ka pop ka dei ba kini ki angel ki khon chinrang ki jong blai ki lawan man shong khai ki khon kan thei ki jong ki ben riu kini ki khon chinrang ki jong blai ka tien ka jong blai ki athu bagi de kita ki angel ki jong blai abang ipuli ya ke tien ke jong blai ki ei kini ki khon ki jong blai la dang ipet yu job le nong ka baning kong ka de khot ka ba nriu ka ongkom ni ti ka la ja ki sngi bagi khon u blai ki lawan yeng khmat utrai baru soitan ru ulawan hapdeng jongki ki khon ki jong blai ki kren ki ei gini ka kren ya ki khon ki jong blai ka mot ki kren ki angel ki jong blai dang ipuli yu job ru lai pu pra ka ya thu yang hang ni ba ki khon ki jong blai ke don ringkat baru blai haba blai uthau ya gani ka prathai ka khot ka ba nyau ka tin ka jong blai ka ongum ne haba ki chlormen step ki lai rwai lang bat ba ki khon u blai baro ki lai risa namar ka jinkmen haba blai ula thau ka prathai ki angel ru ki sakilang ya kata ba la ong hang ni bagi ta ki khon ki jong blai ki de kita ki angel ki lai risa namar ka jinkmen Tikini ki khon ki jong blai ki bawan shongkha bagi breu la fi puli Genesis loman reu kini ki angel ki kimde ki angel ki jong blai hawa ki de ki jong blai henry ki de ki angel ki blai hap lang but u Lucifer ki blai bot lang yu Lucifer but kini ki lawan ban penjot yagata kapateng ban reu lani yau tau sembai jong u breu kabumut kumno kata kaktin ka jong blai ki tho yangi ha ka por ka ba u Adam mula le pop u blai ru ula ai da ka wei ka jingkular wong ba u sembai jong ka breu un penwet ya ka khli ka jong me saitan ba memem penwet ya kita ki khong dong jat jong ka jat thik kum ta ka kaktin ka jong blai ba u Jisu u dei u sembai jong ka breu finapet u du sembai ka jing shau dei tang no breu ba ai sembai ka breu kan dan sembai ka kaktin ka jong blai ka om bu sembai jong ka breu ka breu kan penmi yau tau sembai ban penluet ya ka khli ka jong u soitan tading tau soitan udah bitar u soitan udah syepti ba udah mudur bet ba kata ka bami na ka breu kan penluet ya ka khli ka jong tading tan nanduk ka bening kong finpe habau Adam bat ka im kila le pop kila karu armut ki khon chinrang u Abel bat u kan bat haba kilawan ra itu ke jingknya ka jong ki hakmat jong trai u shem sngop ha ya ka jingknya ka jong Abel namar klem ka jingmi snam mla ban map ya ki pop wan ra da kata ka snam wan ra da ka langbrot ula penyap ya kata ka langbrot kada mi kata ka snam no tau langbrot baru trai u pediang ya ka jingknya ka jong Abel udang mudur bi wa Abel ula dei utaken u sembai jong kata ka breu ban penwet ya ka khli ka jong ta kum taken bo mensim baman ula rung nganget ula rung haukan badeng ta bukan udah penyap no ila u jong para jong u da ka bau mudur bau ni ulong utau sembai jong kata ka breu henrei ka klem ja kum ta tading ta haduk ka lenong bat riu bau soitan hi udah syepting haduk kata-kata yo bau sembai jong ka breu unmi ban penluet ya ka khli ka jong u badeng ta upha i kata ki angel ki jong u ban wan shongkha bat kita ki khon jong u ben riu bat haba kini ki angel kan mau ya kan ki angel kimde ki angel ki ba ki wan ha kata ka met haka met angel ke jong ki angel kila banwan ru haka met ke jong ubriu kila banwan ru haka dur ke jong ubriu bar kila ru mi ki sembai badeng ta ngi i ka ktin ke jong blai
bagi ni ki khôn ki jong ublay ki lawan ban shong kha bat kita ki kentay ki khôn jong ubriu bat habala shong kha da ki angel la penjot yu sembai jong ubriu khnang ba umla ban pen mi ken yau tau sembai ban pen wet no ya ka khli jong soitan ka plan ka jong u ka long be kum ta ban pendu ban pendam ya ka ka bo blay ula kren ya ka ka ba ula maham lene ka ba ula kular soitan la ka jong ka khli ka jong ui na jong ka buit ka jong u persang be ya ka tahi henry unam la de lele tadeng ta upha ya kini ka angel ka jong u ban ya shong kha bat ki khôn jong ban riu bat mdan shu weiru agni ka perthai ubalong pure breed namarla shongkha de ki angel bat gini ki brio mdan shu weiru ubalong shisha no sembai jong ubrio baro kilawan no sembai jong ta ki angel bakila don kata ka jinglong sniu hadu kata namar mi no sembai mar gini ki angel ki lahap ki don human sim bamman haki bat ki brio baro ha ka perthai ha ka por la pot plak da ka pop bat de hang ni ken mdan shu ka weiru ka bahok de tang uniu brio banga kren ha ka sngi ubakarteng unoa day tang unoa uba khoj ubam dan kano ka jinga khle bo sunbai jong kita ki angel ba ding ta khin jong play fi play ka nong ka ba nriu ki yathu yangi ba day tang unoa ubriu uba hok ka ba mut hi ubriu uba khoj ubam dan kano ka jinga khle ba na u la mi ru kita ki laingut ki khon chinrang uham ujafet baru shem ba day tang ma ki bam dan kano ka jing khle nagata ka jinga shong kha ba kita ki angel ba ding ta ketin ke jong blai ki thu yang iru ho u jisu upen kan mau bahagi sngi ke jingwan ke jong khon breu kan long thik kum ha ka por ka jong unoa ngi ke ni ki sngi mentaro ka pop yu ka bamdan shu ka ni perthai la don lut ki jai pop baro ba fi pe da ka ba yu i ba da ka bam yu i da ka bangi tip le ni ka bangi tip la don lut ki pop baro menta ki pop ha ki internet li ke bala palat bagi breu ki le ki pop ki baru kom ki jingmi ki bakla ki la mi lut bat ka pop baro ka lami lut menta bat ka long thik kum ha ka por ka jong unoa bat ding ta u jisu ukran ya kata bat u pol ro ukran ke ni ya kata ka por ka jong unoa ka shiti ka jong u shi nong hebrew ka nong ka ba khatway ka de khat ka ba nyo ka tin ka jong blai ka ongom ni da ka jinget unoa ulama ham ya u da u blai shapang ki ta ki ki bam shim la yo i habala pen ki u da ka jingting riu blai ula thau ya ka ying lieng ban pen im ya ka ying jo da ka ba ula pen rem ya ka perthai ba ula jalong unong yo pateng ya ka hok ka ba kat ba kum ka jinget dei tang no wa bala pen ki do men sim jong ublai ban thau ya ta ka ying lieng ngasu tanat ba ban kren shapang ka ni ka ying lieng henry hagani ka sngi ngan pen kut no shwa hang ni bat ka jingkali ka jonga ka long hagani ka sngi pitip nem baka jingwan ka jong try kal ajan kumba kalalong ha ka por ka jong unoa ngi imru hagini kisngi kumba kalong ha ka por kaya seriam ha kum ha ka por ka jong unoa baka jing tray ka jing bamman baro la the no hagani ka perthai baki breu kila im ha ka ta ka jing bamman baro badeng talada pisngo thu bagi im ha ba kum kita ki por ka de yangi ken ban pen kre ya ka ying leng unoa la pen ki u da ka jing shapting riu blai baun tay ya ki ying lieng kadai yang ngiru ken bangin tay ya kata ki ying lieng ngin sekran ya kata ki ying lieng pat ha ka program ka babot nganget bu try ka khu ya fi tolong fi ki breu ken ki bu yo snoi ka sur ka jong blai ki breu ki blapen ki do men sim ki breu ki be shapting you try ki breu ki be sngo tho i ki por ki ayom ya ka por bakala lengkot baka por kam dan shu ban sngo tho baka jingwan ka jong jisu ka la jan ban sngo thu ba mlong shu ban yele akai mlong shu ban kain sting namar ka jing penjat ka jong trai kalajan ba ding ta nga sngo hagani ka sngi ban duai na ka manta jong phi ba phim dei ban shim sting yala ka jong ka jing im ka jong phi ba phim dei ban shim sting ban ong kalong kum ju ta ka perthai kum no kan wai no ka sngi ka mi kum ju banai mi kum ju kum no kan kut no na nga kwa ban ong i phi ka ni ka sngi ba ka jisu la dap ong kum ba kalong ha ka por jong no wa kum ta kan long ken ha ka por ka jingwan khon breu ba ngai bu try unwan shen hoi tu ka por la shongkha de ki angel ken yakini ki khon benriu mentangi i bau baman ru shongkha ha ga bagan jamin sim bala penrung haki bala penkha na ki breu yaki ki bi ijli ba ki bi segment ki bi trium ke ba mi na ke jing trai ke jong baman
แต่ยังเต่าตรายว่าไอ้งี้กันเองจิงมาหามันกันเองสงีว่ากันจิงวันจงอุกลาจันเป็นเคราะห์เราก็จงกันจิงวัดในสารองในสารองแต่มาที่จุบเลยกันละองกันลองแบบแต่ยังเต่าวัดเคนสติงงี้เดี๋ยวด้วยกันเองสงีมันตาลาฟิมปัดเปลี่ยนอยู่จิสูเปลี่ยนเนาะกันเองสงีเท้ายังเลี้ยงก็ว่าน้องอีฟีบอกยังเลี้ยงเรื่องจิสูลาฟิมดันเอาจิสูฟินกดหน่อยฟินได้ยับเนาะแต่ก็ไปยับชิชาองกันที่กันจงเลยงี้เดี๋ยวด้วยกันสงีบุตรบัดงานกันเองจิงด้วยกันเองปอร์องทรายจิสูเอาวันกันเองสงีบันกลากับบหมดngattip aga jingwan jome kal hajan ngakwa bangan yo ya ga jing im try map ikipop jonga sat yang ada snam jome ben long yang ujing thau ba thamai haga gerteng u jisu amen angai phila duai bat nga bang angai bu try kar khu ya fi wanai bor ya fi phila ban im ga jing im bat u try ban lach aga jing penjat ya ga bu try penjat ini ga perthai Kublai bon fila an phone ni number fi ke screen fila ban wan ro chekni ka office jungi hani apa nong thamai nong khriam try kijing sok long rakat wat fi kublai bon amen